Talent bun sien ïoh ïa u Blai. Mem ïoh ïa wan ïa wan. Dam ho sorom ïa ki ma. Ka samla Sawakani Lakiang ba 20 snem ka rta, kaba shong ba sah ha PHE Khimusniang Jowai, ka la wanrah burom ïa ka jylla bad ka jaitbynriew hi baroh, hadien ka jingjop jong ka ha ki artylli ki kyrdan ha ka jingïakop Women Sports Model, kaba la wan ha ka kyrdan ba ar bad ha ka kyrdan ba lai ha ka Bikini Women Mister and Miss India 11 National Bodybuilding and Fitness Championship, kaba la long ha nongbah Jaipur, Rajasthan, ba la pynlong da ka WFF Rajasthan. Halor kane ka jingjop ka samla Sawakani Lakiang, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka jaka pdiang burom ïa ka ha Jingkieng Myntdu Surok Jowai Shillong, ka la pynsngew ïa ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam ka JBBNFA bad ka MBBNFA, kiba pyni lynti ïa ka haduh ba kan poi sha kane ka thong ka jingjop ha ryngkat ka jingkyrshan jong kiba ha ïing ha sem. Ka la pynsngew, napoh ka jylla kiba leit ban mihkhmat ki don tang hynriew ngut, napdeng kine ar ngut ki kynthei, bad baroh kine ki hynriew ngut ki la ïoh ïa ka nam jop ha katei ka rynsan pyni doh ksah. Shuh shuh ka la ai ka jingsngewnguh ïa U Blei, ïa ki kmie ki kpa, ïa kiba ha ïing ha sem, ïa ki dkhot jong ka BAM Jowai, ïa ki nonghikai coach, ïa u OC Jowai, DC West Jaintia Hills, DTO, DSO, bad kumjuh ïa u MLA ka Jowai, u Ma Wailadmiki Shylla, kiba la kyrshan ïa ka ha ka jingleit shim bynta ka jong ka sha katei ka nongbah. Snem jop o, ong beit da ki step by step o, jop na ki fifth, na ki fourth, na ki third, ki poi na hai first, poi biang hai ni biang jop. Khubor wa mho mane kiwa ran ktien. Ka ruh em talent wa em leh, mho muri ki, talent bun sien ïoh ïa u Blai. Mem ïoh ïa wan ïa wan. Te mho sorom ïa ki ma. Leh beit, ha muri. Te sei phi leh mho ap ïa wa klam ki bru. Bun sien wa sorom ïa wa toh chah klam katu leh katu, mho. Te em beit mynsiem mia ïa lade, tutur beit chaphrang, wa u rah ïa ka nam burom ma. Wa u tim nyngkong dang lai wa cement ma. Te lai ïong Meghalaya, rap tip ki jak. Te u snem da tip ha ki wa yung te support se. Muri sñiawthuh nyngkong. Meghalaya lai ar ngut, chynrang soo ngut. Ïoh dang poster sa buh ki. Dang pa em mut dang try em ma. Dang mut poi. Sa dang ïoh o dang pyrchang ha ka first doh ma ha Jowai ïong Iron Man. Dang pyrchang training u leh ka gym, ka Panaliar, ka Body Mass and Fitness Gym. Ïoh ïong hai te. Mynba ka jingwai luti wai lad Blai ka poi ka jingduh ka thong. Te ïa U Blei u wai kyrshan ka ki mynsiem baroh. Uda ïa ka jingkyrshan ka. Te ka wa kmen duh ito wa wanrah ka ïa ka burom ïong ka yung ka sem ïong ka kur ka jait ka jingwan ka thaw ïong i baroh. Te wa toh wa mun em mynsiem ka ma. U Blai kam kini ka jait. Te nga la nang i mynsiem nang pynchlur nang em te i mynsiem i ka ïoh nang ku chaphrang.